Ha kajing job ka bakraw ke anti-narcotics task force jong kapulit district East Jaintia Hills kala kem sawut kibrio bat kurup saupusan point san gram o heroin basyongdor kumba arpholang. Katkum kajing ong Superintendent of Police Vikash Kumar hadin kajing yo jingtep kabatikna ka ANTF kalapin long ya kajing toket na ka operation ha umkyang police petrol post ha kaba kila yo bat ya ka oil tanker AS Khatway DC IWR not na kajing yo kurup ki pulit kilalap Southly ki soap box badan u heroin lembat Southly ki mobile phone kini ki brio bala kem ki na Assam bala suba ba ki don benta ha ka kin hon pinya drugs ha preng ki jela ka kes la register halom shnong police station hapo ke NDPS Act bar ki jing toket kadang ya chakmat banlap ya ki jing dei jong kan ka kin hon